ki perlok bat ki para pengai ba ye ki ba JP ye kini ka video bat ki snap ye khobol men Jingpuson Lyngkot na pediang sngo bai pi baro ban ai khoblei pi ka kerteng ba thiang ka kerteng ba dan bor kerteng ba baro ki kho siu kendam khrup kerteng ba dan bor tam ko jam turai no panem ba ye jing Jesus Christ na hakani ka por ka Jingpuson Lyngkot Persian orem ya kan testament orem kitab Jeremiah kalau nang ba khanyo dekat ke ba san hadu ke ba pra bat ka phang preng jong ke Jingpuson kalau ke jingshania ha ublei ke jingshania ha ublei bat hadin ke Jingpuson Lyngkot ni askoi ko ke jingruai na ki khol samla jong ke balang presbyterian medan ting master wan kershan khar ngor khat lembat ki parlok ki jong i bat kini ke jingruai kin ruai ke ktin Hindi bat se ngangi scam bakani ke jingruai kan nong ke jingker khu na kam ta jong ilang baro ki sngat go sha skor ya ka habangi pha shagni ka tin job lai kitab Jeremiah ka itu hangi phang ni prophet Jeremiah bat ngangai ki bon nanging le asngau phang ka kerteng jong ni prophet Jeremiah ya Jeremiah la chu tip ya ukum uta prophet bayam ane uta weeping prophet panlong prophet kadi ka ba e ba bat kham tam prophet Jeremiah namar layalam ya u da ublai ban yathu lepa bat ban penbena ya ka ei ka ban sajia ya ki khun Israel ha ka hima Judah hi baro ka we namar ki pop ki baki ki lale ha ka bakini ki jiu ki bobon ki lale ban mani blai thau bat kani kala penbitar ya ublai kumta ublai lo maham ya ki khun Israel lengba uni prophet Jeremiah ha ka baki kin sama ki jing e namar ki pop jeng ki kin sama ki jing e ka khlam nang ta ka jing wan her thma jong ki nongwai nang ta ka jing sha lute ka jing sha thombor ka jing sha rimrau sha ka ri nongwai ka belong ha ka ri Babylon ban penai kat kini ki ai kalong da shisha ka ba e adu kata kata khamtam ki khun Israel ya ki bala tip kum ka jet penriu ka ba e rendang bat ka pamutlo bat de namar ta ka bon sin ha ba prophet Jeremiah Ukraine uyam na ka benta ka jet penriu uyam na ka benta ki pop ki baki ki lale kum ta ki nong tho ki ai kerteng ya u dio prophet Jeremiah do prophet ubayam namar kini ki ai baro ki para bangai bait ai mo next ki para bangai bait ngin syam la rangi pule la ngin ya phai lembat nga sha ka nong ka ba khat nyot khot ka ba ning kong ter ter kay thu hangi ba namar ki pop ki ba ki jiu ki lale kumta kin sa sha ring brau sha ka sha Babylon bat lama ham la pa ya ki da ublai lengba u prophet Jeremiah bahaba ki don ha ka ba kum ka ta ka po ka de khot ka ba san bat ka ban riu hang tu ublai la kran sha bu ong tulong blatim ya kita ki ba shania ki briu bat ya ki ba kum kita ki briu la penseriam ru da nong tho ya ki bat kita ki ding ratem lada pipe kot ba common language version ani ka CL version ka kot ba ka badang shpmi shen ha ki khniat snam da ka Bible Society of India pipe ka ni kot ba ka nong ba khanyo kot ka riu jong kitab Jeremiah ka ong kum ni ka kham shai ba ka ong kum ni ulong kum ubnyap ha ka rishyap kami ha ka ri khlau ba ring khiang halor ka khando mlo ka ba omdon ka ai ka ba mi omdon ka nu ka ba ha ka bala jujia ha o kino ki jingthong ki baju mi ha ki jakarusyap ki susan marwai hangno bat kini kim don jingkermen namar ki don marwai bat ong ka Bible ki ba kum kini ki jingthong kinom yo i habawan ka ba namar ki shong ha ka risyap marwai ka bumot kino ki briu ki ba shania ha ki briu ki long ki balatib bat kin long kum kini ki ding retem lane kum kita ki penyap lane ki sanyom ki basan ha ka de risyap ki ba umdon kanu ka jingkermen bat kin om yo i ka ba bakan wanja ha ki namar ki lalong ki balatib bat ka khot ki ba hinyo blay la krensha ha ka buong suk uta ubriu ba shania ha utrai bat uba ka jingshania jamu long utrai nang ta ka khot ka ba pra ka ong na ba unlong kum uding balathong hajan ki bat uba pur yala ki thir hajan ki bat unom sheptin habawan ka jingshit handrai ka sla ja u kan long jerngam bat ki snem barang rengkyang anam sumar khuslai lamne anam pep ban seiso
ta galong ga tin jo blai jong ga khot ga banyo ro pra hang ni pat ngi i ba u nong tho ngi i ba u blai ukran lang ba u prophet Jeremiah ha ga ba pen seriem ya ka jingem jong kita ba shani ha u blai ba kilong kom ki ding belatung hajan kawa unu ding ba mi hajan ki wa usan plong don jing khuslai ha ba shit kar anga si kat no ro hendre ki sla jong u hi kilong ki bajarngam but what hakisnem ki barang rang kyang ru ong ga te jong blai kenom khuslai but kenom pep ban sei so ki par bangai ki par lok ba e ngi em ha ki ke sngi ha ka ba baro ngi le mani blai thau but ha ong blai thau hang ni kamut setia la ni ngamut setia ba dong ya kita ki blai thau ki bang jio e hendre kino ki bala keni no ya ka por jong i bat blai kino ki bala tu no ya ka por jong i bat blai la galong ki tiar kita ki kam ki jam ki jingdon jing em ka umur kita hi baro ki dei ki blai thau bat ngim la ban len ba ki ba kum ge ni ki por ba ki ba bun hi ngila ya mani blai thau hala ki rukom ki ba pher ngila panlong blai thau ki mobile phones ki jongi ngila panlong blai thau ki spa ki phau ki jongi ki bangi ni don ngila panlong blai thau ki ba bun ki ai bat ngim po ai kin mau le si ba ki ni ki la tu lut ya ka por jongi ban ya kren bat blai bat ban puliru wat ya ka ktin ka jong ki babun hi marya ki thia ka ai ka ba ki khamle galong khamtam ki samna gi isgi ka ai ka bangi chno khamle marya ki thia galong i pechhe ki mobile phones ki jongi haga jaka ban IT ban ya kran che shipor bu play haga jingdwai handrai i pechhe ki mobile phones ki jongi bat ki bakum kita ki ai bat nga kwa ban pen kan mau i pi oi ba kan ni hi ka pen bitar hadu kata ya play ka kitab Exodus kan nga ba arpol bi pule ka shpo hukum blai la kren sha he ka bo ong men om mane blai thau men om yo ki wei ki blai na lor jonga par ha bangi le per sha ye ka hukum ko bo blai la maha bengi ka bo blai la mana yangi kom tangi mat ya ki jing he ki bo bon jai nado ka ka khlam covid-19 menno la jubana ha ka history jong balang hang ni harilum khasi nado lawan ka gospel hang ni harilum empat jubana ban pensange ya gajing syakri blai empat jubana ban hap an khang khrdep ya ki yeng mani namar ka khlam namar ka jingpang gajing sitam handrai menta ka ni lawan ja nang tang yo i wat ka jingwan her thama jong ki nong wei la ka long ka khai ka pateng la ka long ka yo ka kot para ki babon ki wei pat ki benta kali tungin kali al shimet balai kini ki ja hi namar ba manga pan maphile se ile mani blai thau pat ngila klet no ya ublei ba ublei ba shisha nang ta ngam tip hatu ngila jupoi perkhat ni em ba ngila don ha pedeng ka jing sha ring brau ha ka rinong wei kani ka perthai ka deitang ka rinong wei nak da jangi kum ki bangai u jisu christ ha ka jing doi ka jang u nak da ki sinran uong ha gospel yo anes kalong ba khat nyol khat ka ban riu uong ba ki sinran kim long na ka jang ka perthai kum banga ngam long na ka jang ka perthai kum ki bangai mangiru ngilong kisenran ke jong Jesus Christ kum ki bangai ke Bible kala kren shai kum bangala kren macam tu yo bangi wan shakan ka perthai kum ki parabai tre lambat ublai kum ta ka perthai ka ritang ka rinang wai henry ha bangi phai saudong ka ai ka bangi i ha ka jigem jong kum ki bangai hatu ngi yo inem hatu pio inem bangila sha ring rau ha ka ni ka rinang wai ngila sha te mrau ha ka por amdon por chu ngi gisngi ngi sia mare bai ngila long ki mrau jong ka por ngila sha te mrau ha ki kam ki bangi ngi tre ngim long lai doi la ki ba he ne ki baret ki kam ki ba ngi tre ki la kelalong ki kenrat ki jongi ngila sha te mrau ha ki jing ye le ki bangi ngi mat ki bangi ngi shem ki bangi ngi kendu bat ki bangi sngow ru komba la kut lat amdon lat shu ngila sha te mrau ha ka lifestyle ha ka rukom ha ka rukom bang ka rukom di ka kiat u drugs ki kenja kini kila shulong tang ki kenja jingdi ban pen muja bat ban pen snow bhashi por bat kalong ka ai ka ba snow si ba ki ba bun hi ngila sha ring mrau bat om tang ngila sha ring mrau handrai ki ba bun hi kila sha te mrau hang ne ha ka rinong wai bat haki rukom ru tu ba pher ki jong ka ni ka perthai ka Bible ka pen kan mau yang apa ja pi ha ka ni ka por ba ki ni baro ki wanja namar ki pop ki bangi ngila le namar ki do not jangi kila jingai na ublai ngila kham shania ha ka jing start jang ki brio
ban ya ublay ublong kenrat bat utun rai jong ki baro ublay long bau prophet Jeremiah lo maham lapa haka bau ong habangi poi haka bakum gini ki por tulong bala tim ya kita ki bala shanya ya kita ki bashanya ki brio nya khot namar kata ipi baro tungin yet el shimet dwai pan ma pi ki pop wat shani ki brio lemni halaka jong ga jing start lemni ga log jong ga jing shampang hendika ktin jo ublay ga khot dingi haka ni ka por bangin shanya tang ha ublay ba im uni ublay ba shisha namar ulong ma unong thau u Jeremiah ong bangilong tang kum ki dau bertha ilong tang kum ki dau bertha haga kti jong unong thau khiu ubolong ublay ubadan bor haba uno khiu usniu haga kti jong u nong thau khiu kai ka bunong thau khiu le ule ka long pen bahapan yo bong kum thau khiu ublay ong kitab Jeremiah long ba ark na ko ba khatway ba utip ya ki jingmot ki jing perkhat jeng ba du don ya ka plan ka babha ka plan juga jingsuk ban ai ka jingkermen na kam ta ka lawai jongi na kam ta ka bakut jongi kum ta ka bangidon kam ban le kalong tang ban chu shania bai ha ublay jongi shania bai na mar kum ki brehi ngilong tang kum ka do bertha wat la dangi khuslai wat la dangi bon jingmot ji perkhat ro han ra ngimla pan le ru em kum ta nga khot fi ki parlok ba e barok ki ba pe ngin ka video to ngin jai shania tang ha uli ublay jongi ubolong unong thau ya ka jingim ga jongi ubolong unong thau bo nong ponong ki baro bat hangta on penyai bat penwanduru ya ka jingim ga jongi bat ka babut bat ka mi hinang ta galong injo ya ki kamba ki bakraw ki ben wanja ha ka jingim ga jongi hi ka man la kaski bat hangtang si i baka jet ben riu jongi kan yo ma ti ka jing palai lut na ka jing sha ring mrau kan lat nya ka khlam kan lat nya ka jing sha thombor haki nong wei haki nong ar pat hang tangin si i ya ki kam ki ba phalla ki ba kum ka jet ben riu ka ba blai hi un sa pen pau hangi ladangi kloy ban shanya bat ban ai ti dot ha u ben kar khu na kam da ka buram jang u amen मेरे महाप्रभु आराधना करूं देते हुए तुमको मेरे कुंभा के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं मेरे छोटे हृदय से मेरे महाप्रभु की आराधना करूं हुए तुमको मेरे कुंभा के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं ओ सन्ना यहूदियों के राजा तू ओ सन्ना आने वाले राजा को मिट्टी से बनाया गया हूँ फिर मिट्टी में जा मिलूं मिट्टी से बनाया गया हूँ फिर मिट्टी में जा मिलूं मुझ मिट्टी को महिमा में बदलने तेरे महिमा को क्या दिया
मिट्टी को महिमा में बदलने तेरे महिमा को क्या दिया। ओ सन्ना यहूदियों के राजा को। ओ सन्ना आने वाले राजा को। ओ कदम लड़खड़ाते समय में तेरी कृपा संभाला मुझे। मेरे कदम जिद करके तेरे सिवा में कृपा से चलाया मुझे। मेरे कदम जिद करके तेरे सिवा में कृपा से चलाया मुझे। ओ सन्ना यहूदियों के राजा को। ओ सन्ना आने वाले राजा को। इस संसार की यात्रा में मेरे जीवन की सपना है। इस संसार की यात्रा में मेरे जीवन की सपना है। मेरे अंतिम विश्वास जाने तक तेरे नाम को प्रकाशित करूं। मेरे अंतिम विश्वास जाने तक तेरे नाम को प्रकाशित करूं। ओ सन्ना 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 यहूदियों के राजा को। ओ सन्ना आने वाले राजा को। Dakani ka por tungin phai shup lei ka jing duai ko kpa jing yu bah beneng ni dap ka jing snong ka bakhrawi me ablei ha ka mesha sa hisin pat kumne ngi yaban bed yu sampai ni ka tin jame ban ai ngori me trai kerpang na kum da jong kini ki parlok pat ki pareng bangit ye ki ba kloi bat skap ban shash kor ka tin jame trai ngi im ngi ki sngi ki ba e ki sngi ki ba jinja or de shisha trai ngi mla ban ni ka jing shisha ngila im ha kini ki por juga khlam ngila im ha kini ki por ha ka ba kum ki bangai ila sha ring marau hakani ka ri no way ya rab namar kata trai kum ka tin jame klapan kin mau hikai yang iwe bi we banginang ban bu ya ka jingai ka jing shane hame batang hame hi namar melong mame unong thau unong panoi ki baro o trai kum ki bri ngi long tang kum ko do bertha handai mame melong unong thau khio
Traji sebit shimti mame yangi. Penwandor mame ka jing im jing long jongi. Terangi tips kem bamedon ka plan ka babaha. Ka plan jung ka jing suk na kam ka jing im jongi. Bat na kam ka lawai jongi. Yalam nambar kata try. Ni shania bait. Ni IT hame. Ya ke jing im ka jongi iwai pi iwai. Ker ku try na kam jing perlok ki pe ini video. Ni tip iki jing elek ki ba ki kendo. Long rengkat lembat ki kai ko pa. Law mame unong pelai loy. Ya ki jing elek ki ba ki kendo ka jing im jong ki ko man le ka sni. Sngo atrai ki jing doai. Na baik ni barang ipan kerteng jong Jesus Christ ni doai. Amen. Ublay ungker kui pi baro.